Ningkong ay ngai khoblei bat pidang sobha phi barok ipalok bi gi jongai blolong gi no support bi no kersan berapa YouTube channel jungi te khadi ko por ba clip mat ka ba menta ngadon mon ra apring jik phi ko wei khana ka bolong kat kum na ka Bible ka ba phla ban sem kut kum nei kitab jong ka jing khen klnong ka ba khat riu bat ki khot ba ningkong ter ter kene khana ka long chphang ka jing le prasya jong ki lai ngut ki rang ba jong ka ri Israel Yau nong nyalam ba khrau jong ki ubala jet bat bala khot kerpang da ublei uta udai umusas Kini kilai ngut kirang ba ki balaya sela persya yo upai ba jong kri Israel nak benta banyale persya yo nong nyalam juki umusas kat bai gedang don haklinti hadien bekilami no nakari Egypt kilong ukura udatan bat u abiram te suamnya nya seprang igane khana kerpat ye pilala bis ngodai so bahasa share like bat kum juru wanam kelat ban komen kum no bis ngau halor kene ka khana bat kene ga jingi thu khana ngas ngodai ban ong bakalong ka wei ni kita gi jingi thu khana hakaba ngimpat juos ngau koi hang no honoru malaya thu ye gane gijing thu khana la kalong gijing seng he la ne hagino gino gijing seng kiba karpang la ne gijing seng kiba ngi ju pelong hapo jong ki ying mane gi jongi te minta to nya ya no chaprang ye gane khana hakaba ikon Israel kila yo gijing lai luit na khati gi jong upharo bat ba kila mi ru na kari Egypt bat kila im bat ya ru hata ka jutang ka jong ublei bat ublei ula ai ru halor jong ki kata karukom ban mane ban kenya aingu ban nabarok ki jai jong ki Israel ble ula jet ya ka jai lebi ban long kum kita ki nong pendap ya ka kenya ka khriam nane ya ka niam ka rukom hapo kata kamera ka badon kata ka sunduk ke jutang bat kata ka jinglong kum kilndo niam ka dai ban wan kat kum na ka yeng ka sem ka jong u Aaron hanre long ba om barok kita kirang ba kila hun ya ka ai ka ba ble ula ai ya ka an halor jong ki bat don kat tu kat ne na pedang jong ki long ba kila kwa susu ban kham long kita kiriu pau khmat bat ban kham yo susu chibun ka bor bat ka buram bat dei na ka ni daw long ba kini ki rang ba kila sedang banyale persya ya ka jingalam ko jong Moses bat na pedang kita kirang ba baro long bala don wei ubriu ubla long kum unong yalam obah khmat du na ka benta banyale persya ya Moses uta udai ukura ukhun jong u Isar ukhun ksiu jong ukuhat bat ukhun ksiu bakrau jong ulebi ukura walau lolong lupa uwei ni kita kirang ba badon buram badon ru ka kamram ka bakentang na ka benta ublei henrei long ba ulak wa ye ka e ka bakham krau bat haba yo i be u Aaron ba ule ye kata kamram jong u kum uta urang ba lendo ba khli du ban pendap ya kenya khriam bat ye ka niam kerukom long bagi khmat ke jong ukura kila tap de jing bisni nomor ukwa ye la de ban yo ta kardan ne kata ka buram ban long kum uta ulendo kum ta long ba ulas sedang banyak selap banyak subuh bat kita ki paralok jong u naga benta banyak le persya ya Moses bat yu Aaron bat ladang ipule na kitab jing khen glenong ka ba khat riu bat ke khot ka ba ningkong ter ter hang tu ka ong te ukura ukhun u Isar uba ukhun ukohat ukhun u Lebi bat udatan bat u Abiram ikhun senrang u Eliab bat u On ukhun u Pilet ikhun senrang u Ruben kile subuh ringkat bat ki aspa san phongut ki wei pat ki khun Israel ki rang ba jong upai lang ki badon nam hakador bar ki bri ki badon burom ki la yeng hakmat jong Moses te ki la lum lang persya ya Moses bat persya ya Aaron ki la ong ru haki phishimti halade khambun hakaba phio i ba upai lang baro u bolong u bakhoj wei pat wei bat ba utrai ru udon ha pedeng jongki balai te phipen kentiu ila de halor upai lang jong utrai ukura ha ba ukran ni kini kentin dei na ka da ba u don kata ka jing mut ba jing perkhat ka ba jeliu sipang kata ka jing long khoj henrei ka jing thmu ka jong u ka long bet na ka banta ban yo ban ya ka bosun sar halagi jongki kiti hoj u blei ula jet ya ka jat lebi henrei ula thung ya ka yeng ka jong u Aaron ban long kum kita kilindo te ba Moses ula yo ngau ya kata ka jing ken tho ba ka jing ken no ka jong ukura long bakala kata sisa ya ka do nut ka jong u hakaba ula hab ban dam ngun ya ka jong ka khmat bat ula kren ru ha ukura bat ha upai lang jong u uda ong tuan rai te khiu jing u bi jong phi la sai utrai un pen i u e u badai u jong u bat u e u bakhut bat u e u badai ban wan hajan jong u na ba uta u balajit un pen wan hajan jong u bat Moses ula ong ha ukura tsngap makarpat ye phi ki khun senrang ulebi phinyo sting ba ublei jong Israel ula pen kerpang ye phi na upai lang ki Israel ban penwan hajan halade ye phi ban trei ka kam ka jong ka tebel na kel ka jong utrai bat ban yang hakmat jong upai lang ye ka ban sakri ye ki
Naba ula penwan hajan ya me bat ya ki para jong me de ki khun senrang ulebi barok te tu me dang wat saya ka jing long lindo ru de bat dei na ka ne ba me bat upai lang jong me barok ki le lom lang persya ya utrai henrei u Aaron ulong ayu ba phiak khnyum ya u nang ta long ba Moses ula pha khot saya u Dathan bat ya u Abiram ki balong ki khun jong u Eliab henrei kini ar ngot long ba ka kentai ka jing pha khot ko jong Moses bat gla keno penban ya u dak ba ong mela penwan yangi nakari ka batut dak dut bat ka ngap ya ka ban penyap yangi hang ne hakari khlau lumda men yo ban penlong sim phar la de halor jongi penban memsem la penpo yangi setia sakata kari ka batut dak dut bat ka ngap ba memsem la ai bentaru hangi lumni ki lingkha lumni ki briso wan te men khlau no ikini ki khmat jongki ni ki brio ngien ong wan kiu keng Moses te ha baulu ngoi kata jing kren jongki long ba ula bital lap hadu kata bat ula ong ru ha utrai tuat kami ye jing aingu jong ukora lam bat upai lang jong u bat Moses ula ong ru ukora la sai to long mame bat upai lang jong me baro akmat jong utrai mame bat makiru bat u Aaron de bat uwe baro un sim ye la ka pliang bat un bu ru ye jing ubi thang haki bat bu un wan lam akmat utrai uwe baro yala ka peliang aspa san pau tli ki peliang mameru bat u Aaron uwe yala ka peliang keng te haba baro kila sim li ka jong ki peliang bat ringkat kita ki jing ubi thang halor jong ki kila yeng khmat ka jing khang ka tabel nakel ka jing seng lam bat u Moses bat u Aaron bat u Kora ula lum lang yo pai lang baro persya ya ki hakata ka jing khang ka tabel nakel ka jing seng te ka burom utrai kala pau ha uta u pai lang baro nang ta utrai ru ula kren ha Moses bat ha Aaron udaong tu pen kerpang ila de na pedeng une upai lang bangan penjot no thiau yaki sendon te hang ta long ba kila hab bandam lagi khmat bat kila ong ablei ba ublei jong ki mensim ki do baro tang uwe ubru ubla le pop te men bitar lab yo upai lang baro te utrai ula kren ha Moses udaong tu kren ha uta upai lang da ka baong tu kenria no na ki ying jan ki jong ukora u Dathan bat u Abiram bat lang ta long ba Moses ula yeng ula lej ru ha u Dathan bat ha u Abiram bat kita ki teman kisan baro long ba kile bot ya u te ula kren ha uta upai lang u daong tu kenria no ngaong na ki ying jan jong kini ki priu boman to wat kata ru ai ru na ki jong ki yo on penjot no ya phi ha ki pop jong ki baro ta te kila kenria no na kita ki ying jan ukura u Dathan bat u Abiram baro sodong te u Dathan bat u Abiram lam bat ki tinga jongki bat ki khun senrang jongki bat ki khna jongki kelayami sabar bat ki layeng haplau ki yingjan jongki Moses te ulaong dakane phinyo tip ba ula pha utrai nga ya ka ban le ya kini ki kam baro bat bangam sumla le ki dala ka jong ka jingmut kumta laong ba Moses ula smai ha khamat jong utrai da ka baong lada kini ki briu kin yap kumba ki juyap ki briu baro lane lada kan jaya ki kumba ju jaya ki briu baro te kumta utrai sum la pha yanga henrei lada utrai ula khot ba ula jet yanga bat bangam sum le bakla e ru na ka banta jongki te kan long yaki kad hadu ba khandau kan ang yal ka jong ka sintur bat kan ngui no thli yaki baro bat ba kin hap im hadu jok te phinso thu ba kini ki briu kila pen bitar sisa ya utrai bat ka baso phala long ba hadin ba Moses ulada ban kren ye kini kentin long ba kata ka khandau lene kata jaka ha ka ba don ukura u Dathan u Abiram lambat ki tengah jongki bat kumju ru ki khun ki kiti jongki baro long ba kalakat arliang bat kala ang ya ka jong sentur ka jongka bat pa kala ngui teli yaki bat yaki yeng ki jongki bat yaki briu baro ki baya dailang bat ukura bat yaki mar ki mata jongki ru baro bat habai ki pai ba Israel kilo yo i kata ka jingjia ka ba serkai long ba kila ya phat ya beringkat ka jing lenyar na ba ki septieng ba yo kata ka khandau ka ngui lang yaki ru bat kala mi no ka ding no utrai bat kala thang du ru ye kita ki aspa san phau ki ba la ingu ya kata ka jing iung bi thang de kan tong ila pa sibakut jong ne khana ta hadu bin de siam pat ha ka wei ki video ku blai siboni phi baro